Kake isu narpu circle lembat kirang ba shnong kathan narpu haka arpun reu tarik unaitung ar hajar ar peulai kila lek bu jing tho shau DC ka is Khasi Hills district bandawa marap muat hapon news ngi kate ka surok kila ongro baki bor sarkar bat ka NHAI kim le AA kini ki arkan hun kin shim karai ka bating e wat ban mi sha surok ki arkan hun kim shem la yo ban ya kandu yo DC hakate ka sngi Henry kila pha ya da ka memorandum kajing snu bat kajing jot rathai usurok kala long shabab palat hapo than narpu nadu men ker shadu malidor kumban pen kan mau men haka arpheu tarik unaitung ar hajar arphulai kaseng lembat kirang ba snong elika narpu kila penlong ke kajing ya kendu lang lani ka join meeting haka ne kajing ya lang kila shimi ka rai ban ai jing tho shau DC ban sedang repair ne maramot ya kane ka surok kini ki arkan hun kila ai por news ngi ya ka sorkar bat ka NHAI ban sedang ban teino ya ka tei ka jing tre naliang i rong ba chnong ama ong ngau rong ba chnong na thang sky de yu pa ba la jan wo to naliang yong i elakan arpo de bon hi we chnong da ye jon lang i wa KSU iyai banta wa de yoy de chitom mare ulai luti lai sun kenyi i usarok chatai po elakan arpo yong i awatang brule kap de sarok de teng aungat agari na ya bi dikerikian le mentu de teng aungat atrok wa de si ure sarok ramde paj ramde yo ta dawanin ne de bo ko di bo merendam hudisin ne jingker pat yong i wa KSU wa i we chnong yong elakan arpo de chnai la jon committee de wa kerpat de le i wenong paj wa to upai usarok kerpat yeki wa upai lemmi ye i chatai jing chitom yong i le wan ni paj ba du ni kenten please bon to nagliang jongi ki arkanun nagliang jong ga KSU narpo circle lambat ki rang ba snong ki badan hapo ka thai ni ka narpo ni mata ka singil yo ban ga summit ban bu ya ka memorandum tau deputy commissioner jong ga district jongi ka Eastern Channel District ka memorandum ka bangila bu golong halor ka jinglong jingman jong surok National Highway 6 te la ban pukemau ban kaliang jongi kum ka KSU lambat ki ramba snong ki badan hapo ka thai narpu jongi ngilio ban khot ya ka ji kendulang ka join meeting manhak ni ki tio waldap ka arpu tarik mentau nai Julai jong senam arjar pulai kene ka jing khot ban ya kendulang mangi kum ka KSU lambat ki ramba snong kalong ban ya tai ban ya kran halor ka jing snu plak pot jong no surok National Highway 6 te kumbalong menta ngatrai gimnon kame bandai batay bunkin ki balai biwan ki ba nya kali lang ba uno surok pa bu peniso hadu south sandli ki jela jong gadong stay lamingi ki kumno gajing long jiman jong no surok te halor kena ka benta hakutu gajing kendulang jongi hangte apo snong menkre ini abani kran pada kawe kejimut aku tu sing la shimnya karai berkat kejilonon ki rambak snong befer jong thai narpu jongi ngila shimnya karai ba ngina ada kejing tho shau deputy commissioner bat kumju bau deputy commissioner un shimkhia kana kam ban ajing tho udwut saka enai te hakani kejing tho ngilong ba mungi arki kenhun KSU lam bat ki rambak snong nilai por ya ke sarkar ya ke bawah district bat ya ke NHI bahkan marmot plan repair yang surok ba NS6 apa nyosi dela ke sarkar bahkan bat ke NHI ki klem simkhia ki skap kuman ban nakalian jungi ke arkan hun ke KSU lambat ke rambak snong jong ke thai narpo min sang jingalang ban berkat ban sim dak we pat ka senjam ban la e nagmenta kesuk kesain nagmenta ke jinge jong pai ba nong sasong jang thain bat kumju ki ba ya lang ba wan sorok te ka jingkli hang ne ni kwa ban kli kalong ba balai hadu kan ka sarkar kam yo imo ya kan ka jingle ben ka jingle klet ka jingle bom setnyo jong ka National Highway Authority of India
yau nu surok ba ban ngi ba ka jing snu surok kre nadu na te na thainman kre charu sha rata sharam leader kai kena ka jing le jong sarkar haba man ka si ketika toll gate ke badan halum snong ki krong kajna ya ki krong kajna ya ki kali ki ba yet sorum sanang te kai ka jing kena sei ki bu ya ka to bisa te de lo ka rim ba ngi ngim la asu ban ya sha ya ka jing le jong ka sarkar ka jing le jong ka ne sai kala ban bin sepat put nama ba hatang 10 kilometer penyo i dak katno tali ki kali ki sniu hapo atang 10 kilometer penyo i katno tali ki thwe dok kha kinan ki thwe ki ba long kum kinan dok kha tege kana jing le jong sakar hoi kamri ka kamram jong i kum ka seng kamri kamram jong kira ba sang bapli bakin mi la ying ban sim ya kana senjam andre penbo rengi bangin le nama radang nim kran e ni syothu ba kordit ka jing tim ka long ngi pai ba te nama ka jing suk nama ka jing sang bagi perkat nang banta ka jing khia jong pai ba ni perkat nam ta ka jing e jong pai ba khamtam bapli kitu ba pang bajtam tikin le kum no de helo ka rim nim la ban chupet ni ai ka le jing tho chau tip tu sor ba on forward saka ana sai ada sai sen nong ada ka sarkar bat ka NSI kintre balle e mangi muki isu lam berke jingis lo kilang jong kira ba chang bodon ko ka thainar ko ni haban sim yak senjam ban berkat ya kana kam sai sen de kana kelong ka kerwa ka pasai hoi banta ni wanang ne ni kan khot ya bo kira ba chang ni mar ni ya kontak ni telefon ba ngimlon kam balik boro anda ni lek tangkap to kana ki member jong kesen berkunju ki rong ba chang ki sekretari jong ki thai kanar pu jongi peron lang ne saw sangut rengkat bat ka jinonang jong napo ka teli ketuka seng jong ki nonya sumu badar purkalan ni donang ne jong sekretari jong astan sekretari jong ka seng jong ka association jong ke nyai nonya sumu te hang ne hachwa bangang pungkut ya kajingkran bah kajing tho jingi ngila da bu sai ngila karan sai hang tu ba ka NSI la ka marmot yo srok kamre ban sumar mot tangdep kamre ban sun jubret tang ki mau ba he bret da ki ke tang ban yak ki nong lek nang wan lang ba srok kimla ban gai namar kalong keti ka srok talra ki kwa ba srok on ba ki de ban marmot kat kum ka jing rawa jongi ar ko nong ka jing tho ki bang de pai tang ka ta he